India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka Marynthing ka Snap Paka hynne ka sngi ha ka 7 tarik u Jymmang 2022 ki la pynlong ïa ka jingsam khusnam award ïa ki nongjop ha kaba ïadei bad ka jingïakop pyniriam tynrai ka thymmei u khun Hynñiewtrep Hynñiewskum ban pynneh pynsah ïa ka riam ka beit ka kup ka sem jong ka jaitbynriew. Kane ka jingïakop pyniriam Khasi tynrai kaba nyngkong la sdang naduh ka 19 tarik u Lber 2022 haduh ka 20 tarik u Ïaïong 2022. Ha kane ka jingïakop pyniriam iba la ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong i dei i samla Monalisa Wankhar, i Lidaris Lyngdoh Lyngkhoi iba wan ha ka kyrdan kaba ar, bad i Heprit Jasanjani Rani iba la wan ha ka kyrdan kaba lai. Ïa kane ka jingsam ïa ki khusnam ïa ki nongjop ha kane ka jingpyniriam kaba nyngkong la pynlong hapoh ka Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong. Ha kane ka jingpynlong ïa kane ka khusnam la ïadon ryngkat i Bah Pynshai Rani, Publicity Secretary jong ka KSU, i Bah E S Majaw, Symbud Trai jong ka Ri Khasi Agency, bad kiwei de ki rangbah kiba la shah khot sngewbha. Da kawei pa kawei ka jaitbynriew ka don la ka jong ka identity. Dei khyndiat khnang ba ym slem ngan kren khyndiat ïa ka identity. Ngi dei ban kynmaw ba kum ka jaitbynriew ngi don lai tylli ki identity kiba khraw tam bad kiba kongsan tam. Kiba ngi dei ban kynmaw, ngim dei ban klet. Lada ngi klet ïa kine, ka mut ka jaitbynriew ka lah ban shong kmong noh, ka lah ban leit noh, lane ka lah ban jah noh. Te kawei ka thymmei, kawei ka bynta kaba kongsan, ka identity kaba khraw ba haduh katta kaba U Trai u la buh, ka dei ka snam. Ngi dei ban kynmaw ïa kata. Kaba mut ngi ïoh ïa kata ka jaitbynriew Khasi, ka snam. Te nangta sa kawei pat, ka dei ruh ka ktien kaba don hangne. Ka dei ka ktien. Sa kawei pat, ka dei ruh ka culture. Te hangne ki ïasoh ruh ka pun ka tem bad ka culture. Ka dei ka bynta kaba donkam bha. Bad ha kane ka culture ka don ruh kaba ïasnoh bha, ka dei kawei bha, ka dei kawei ka daw bha, kawei ka thymmei kaba kongsan bha, kaba ngi dei ban kynmaw, ka dei ka khyndew. Ri ka mut aïu? Ngi dei ban tip ba ri ka mut ka khyndew. Bad kita kiei kiei kiba ngi don pat, ki dei ban don ha kata ka khyndew. Kaba mut kata ka jaitbynriew ka dei ban don ha kata ka khyndew. Nangta ruh ngi ai, wat ngi kata ka dukan ngi ai Ri Khasi. Sa Ri Khasi, kaba mut kata ka jaitbynriew Khasi ka don ha kata ka khyndew. Sa Khasi ka mut ka jaitbynriew. Te kata ka jaitbynriew pat ka don la ka jong ka culture. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Te lada ngi leit noh ïa kine, ka mut ngi la leit. Ka jaitbynriew kam don shuh. Te lada kam ka khyndew, hato ngin her sha wa? Ngin her shano lada khlem ka khyndew? Te lada ka ktien ruh ka leit, ka ktien ka dei kawei ka bynta kaba kongsan. Ka dei ka identity jong ngi. Te shu mynta u Nepali ba wan na poh Nepali. Lada ngi leit shapoh Nepal, lada ngi ïohsngew u ong, "Kosto cho?" Mo? Te shu uwei paralok u jubab, u ong, "Ram ram ro cho." Mo? Hangta ngi sngewthuh ba u dei u, ngi sngewthuh shai ba u dei u Nepali. La identify, la pynithuh ba u dei u Nepali. Nangta ngi la peit pat, sa kane kaba phi thoh, ka riam ka beit. Ngi peit ka riam kumno?